U Chief Minister jong ka jylla Assam, u Dr. Himanta Biswa Sarma, u la kyndit ban ïoh pdiang ïa kane na u khlur ïalehkai ba kynsai jong ka ri Argentina, kata u Lionel Messi. U Dr. Himanta Biswa Sarma u la long biang u Chief Minister ba thymmai jong ka jylla Assam, uba khatsan jong ka jylla Assam, ha kaba u la shimti ïa kane ka kam ha ka 12 tarik jong u bnai May jong u snem 2026. Kane ka jingjop kaba lynter ka jong u ha ka sien kaba ar ka la shna ïa ka history ha ka State Assembly election jong ka jylla Assam, bad ka la pynlong ruh ïa u kum uta uba nyngkong u bym dei u non-Congress lane u bym dei na ka party Congress ban long kum uta u leader jong ka jylla Assam ban shakri ïa ki paidbah ha kane ka kyrdan kaba u bat arsien kynthih. Hapoh ka jingïalam ka jong u, ka National Democratic Alliance ka la ïoh 102 tylli ki seat na ki 126 tylli ki seat ha ka Assam Legislative Assembly kaba dang shu dep dang shen. Ka Bharatiya Janata Party, BJP, ka la jop ha kane ka kynti haduh 82 tylli ki seat. U Myntri Rangbah Duh jong ka jylla Assam, u Himanta Biswa Sarma, ha ka sngi Balang u la ïoh ban pdiang ïa ka sopti nambar 10 kaba la soi da u rangïalehkai football ba pawnam ha ka pyrthei, kata u Lionel Messi. U Himanta Biswa Sarma u la ïasam ïa ka jingkmen hapoh Twitter hadien ba la ïoh pdiang ïa kane ka jersey kaba la soi da u Messi. Da kaba shim bad thoh hapoh Twitter ïa kane, u la ong ba um shym la khmih lynti ïa kata ka jingai sngewbha jong u Messi, bad u la khot ruh ïa kane kum kata ka jingai ka bym poi pyrkhat. To ngin sa ïashem pat ha kiwei pat ki khubor ki ban sa wan. Khublei shibun.